Kahima Sora hadian katto kat nisgi bagi kon ki hajar jongka kila lek dawa nau Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council ketau ba penyat sing siem ban pendo e kejing penbana ni ke notification ban pen kelara ya ke senang majai kala dawa na ke council ban pendo e kejing penbana hapo ke khandai trek unaitung araja arpsau bat keno bakani ke kam planduman sudah jong uba penyat Kumban syukudau baka Executive Committee ka KHADC haka arpsau tere ujelio araja arpsau kala penmi ya kejing penbana ni ke notification bahadian kejing pej penyak kala rai ban pen imbiang ya ke Executive Order kabla mi haka nyau tere urempang jong senam araja arpau haka bala ong syu ba on setip kum karat majai kat kum bapau haka Executive Committee Order jong ka arpsan tere ujelio araja kat kendai Halor ke jing dawa na kaliang ki khun ki hajar ke hima sora haka artare ujelio arja arpusa uba penya sing siem ulaong bakarai ban pen kelara ya kamajai kam dei ban ai bor sen syar lat lot henrei kandang hap haka hima sora ulaong baka council ka sngo khia ye ki kai phot bakno ai dulir shagi bamdei khasi hamajai da ka pen pau ba ya ke jing dawa ki khun ki hajar ka hima an sapej banya hadien ka dor bar liur jong ka council Hagajing kedan bat kilat patai kubur hakan riu tarik unaitung arja arpsau ha office usiem kahima sora hamarai kapon hagajing don lang usiem kena upaiem marram dors iem upa BV Remai secretary nalor ki menteri upaiem Freeman Sings iem ulaong baka hima ka persa jor ye kate gajing penbana ka Khasi Hills Autonomous District Council Ule thu bakala don gajing pan jingkan tho hakalai potre gu jemmang arja arpusau daka Executive Committee jongka KHADC na u kum usiem halor gajing ujor u General Secretary ka dorbar snong majai haka arpu khandai tre gu jemmang arja arpusau halor gajing ai duler khandau yaki bamdei ki khasi hamajai bat gajing thung chairman hakishnong hapo majai Kani jing pan jing kan tho kala bu por tang lai sngi yos em ke hima sora bo un jubab kata hakalai tre ujelio arja arpsau klam da ai daw bat loong uyo pediang ya kate ke jing pan jing kan tho aka janmiet jong kalai poi tre ujemang arja arpsau Namar ke jing syam kapor upa em Freeman ule thu bagi lapha jing tho ban pan bor ban jubab ya kate ke jing pan jing kan tho henrei lapmi pen ban kate ke jing pen bana haka arpsau tre ujelio arja arpsau balapen long raj ya kamajai Shosho upa em Freeman ula pla ba CEM ka KHADC ula khot ktien ya u haka khatwai tari ujelio arja arpusau baraga ji kendo ula ong penban banweng no yo ba BV Remai naka kam secretary ka hima sora ya ka ba omla ban pediang nakaliang kinong majai kila aujor persia ing ausim hadis konsul haka arpundai trek ubnai Jun Arpundai san araja apsau di banna kalian kata sekonsol klasim kam hak lai potore jong uju hiu benai bat kila ai ke hukum ya lai potre ke bangadang yo resip jan bien hak puasan baji dan nak kalian kata sekonsol kala pan ke jubab syukur senanga bangadai ban penpoi hak lai trek dan nak kalian jong ngau sim ngamla ban lein mar khlam da ipor yang watang sisngi asngi ru bangan jubab kata tengi nak ni office nila ai daga city panpor dan rei nak kalian kada sekonsol khlam panpor de haju i haka up south track pa nak kalian kada sekonsol kalapan bi ya kana notification kabala penlong ra ya kamajai dan nak kalian jongi ke hima ni persyak jur lo kene ke jenglek jong kata sengsul dan nak kalian mana kata ke jur persyak ya nak kalian pinong majai kila submit lang ya ka letterhead ke bala ai residential dau handman lailan ya ki khar kani ni nakaliang jong ausim ngam sim ai handman ya no ru hapo majai ten rei ni ai tang dak chairman ten rei kalami kila submit saya sul ya kata ka letterhead ka ba utau handman na majai ula ai residential certificate kani kalong tak jing ban nam yang ausim dan nakaliang jong ausim ngamla ban manjur kani te ban ngamla ru ban priang kani dan nakaliang UCM ulah skot ktien ya haka khatway trek mengalai hak khatway trek mengalai ikandu eu dia kata ke jenglai ikandu eu CM ulang yang mengadai ban weng no ya secretary ba BV Remai na kam secretary dan nak kalian jonga ngamla ban menjur hak TC ong ya kan dia kam
ngandara ka extip dobar te ngelakor kerki ya ka extip dobar bakal extip dobar la kantai ya kani ka jing ong jong UCM nomor klam don kanu kadau persya ya u bibir mai kum sekretari nomor yau bibir mai kum sekretari nilatung hidaka extip dobar Tengalara extip dobar bagai extip dobar kelakan tak ya ni nomor musim don dau persya ya bibir mai dan kalian jangan ngap persya jur halo kini bat ya kani kejing tung kejing penkelara majai te kabangim la ban pediang nomor kam simdon kanu kejing pentip saya kani ka office nak kalian kades usul nomor kata nak kalian jangan usim ngap la ban pediang ya kani ban ikan tai te kani kalau tang kejing le don bor jang usim ban pen khen ye kritik restore jong hima soran hamajai ngitung ya waktu sodal lani usodar bu pe iginu no ikam ke bede hamajai bolda ulap kumya kita ke kiba ai Sherman Hiladi ulade ban ai ka report sa kani office na ai han man nang bai ngin na ka office ngila ban khot ai jeriu banaka banang do yo bor ban long kumen man Dia dah kali hima kamdon. ya kamdon jing tip ye kani sulong tang ban pun bun nam ya usim ya nak kalian ka sol bu kadon kanu kade ban tho so sing usim la ni pandau sing na usim kade ban long ta ngau si mangla ban ai ka sukos halo kata ka jing om jong ka desul dan rei tangai kata ka ujur ka jong oi marmar sulale no klam dai por su ngau si batang bangan jubam ya kata ro na kalian jong ngala pensai mentan bangal ngelapan por dan rei klam don kanu jing ai por karai ka do bai ma klarai bela penduk pendam ya kata karai majai yang ti dan rai ki khone aja pro khoi mentak le ki buk kimia manjur ya kan ni jing le jam tu so man put ki embiang ya ka rai ka bala dab rai man suan wan ha ka do rai ma ru ilai rai ba num don su ka rai majai tang ka senang majai bai ba bangi asanat yau saudar majai ru ya ai bai san saudar majai om saudar rai majai Nakaliang uba BV Ramai, Secretary Ulaong, bakadehi tangka kam Planduman Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sing siem namar kadei ka kam ka balamang lupa ban pen urlong ya ka ka baki kwa. Ula ther ting jing pan jing kan thok ka KHEDC na upa iem da ka ba ai por tang lai sngi halor ka jing ujor u General Secretary ka dorbar snong majai da ka ba ong makadei ka rukom sensyar don bor ban penyap ya ka riti sensyar pai ba ban penduk pendam ya ka riti dostor ka hima sora. Ula ong ba Mariami ka jing pen benah ka arpsau trek jelio arja arpusau ban pen benaraj majai ki bar jela bat ki khasi ke ya syat ki ya thang bombula. Ulaong baga jingkam tung hetman halailat kadai ka balengo namar ba om judan wat tang u chairman ru ha kate ka jaka kat ba ka leta het pat kami ha ka jing ujor bat kenno pan yaus im halor ka jing pha weng ya u naka kam secretary uba BV Ramai ulaong ba ula phone banya kran ba uba penyat Henry tre banya kendu wat la ulaong ba an sa phone Ula kena bawa penyat upet ya kemajai kabadai kakat kayi bari kabahe bha om da kakmat kum Chief Executive Member Henry kum kakmat ubari radha kabakha pelengsiar kat kum kapower u esap ka eksekutif dalbar jongka hima sora mario igadai ka hukum ka ba arpusau Henry hajar arpusau lalu kerke ya ke eksekutif dalbar bat hakane ke eksekutif dalbar hadin ke jinyatai ke beclan bat basani bah lap siam bat pensiun rim bakani ka dai tang ka kam Planduman jong UCM jong ka KHEDC beleng ong ada ka kam Planduman namar bakani ka dai ka kam ka balad mang lepa je ka ka bakilat mu ban pen ulong ye ka ka bakikwa namar balai ar pho khandai tarik yo complain na majai live ho tarik simkam live ho tarik pade pen pai city ho phusem ha ka pol san maje bat ong bade ba phide ban ajubab klem ai daw de kombai pan bat pen pai ka lai tarik koman pen kemau si tarik ada isin saja atar ka sende lai tarik ni habai no kai kata kam ngahang ne ong me bagani ka dei ka sin sha don bo ka bamut pan penyap ya kerti sensyar ba ki bamut man pendok pendam senon ya kerti dustur jong kai masora kabangi mla pen tiang dalile bat hane ni syai kada
ba new chief executive member bat kan hun chu gede tangi nong sincha don bo tangi nong sincha don bo kane hi kabo ye kahima ha kai jing prakhat bat kai jing shong sier ayo kan ja ya ka riti sincha jong hima sora nang ni sikman bau siem ula ban ai ra ji gano no gisdong ka mon klem ga jing tip jong ka hima to khandap chwa in poi jingai bre khanyan ngan pule ngan ai tang gi hian ya gani karkom ujor dong kini ki majai ayo ki don menong hasna komagi talk in farang ngan pule majai consists of different ethnic groups and communities, cultural background and religion. Above all, the people of Majai have learned to coexist, even in differences, to live peacefully in harmonious way. Te habaki imsuk imsang impale ki ya thang pramaki. Dana ipade bagin tharai sni usim bagin aida usim lai thojai la thosket. Dana iwangta. Hey, bat haba la mi katok aldar ka ba sau ternai ban riru bat khar bat khasi ki shat ki men ki thang bombula ya pen thei pataka bat ter barong itip ta jeng sisa te shusho tang le khon ka ba hakan ne ki jing ujor jong ki kalong ba komo ngi sem tan u henmen laila pat yuthung henmen menur ko laila bat hado mata tang sherman nom don laila balai kalatar het kapoy hang ni ngan kedau ka Islam kapor ne ka inspect ni balai kami kalatar het henman bade musanya ta bat balai ban kena bat busia muthong henman hapatang sherman no khamthong bat balai ba u sherman jong na ya basti habu ai residential certificate en kena usiam habat ya kum kata balai imra hang ni sampai unel tam ngam inang men simkam handai kata ki klem le ndai habong acting soda ai sna dusia de men telangam kano guno no no sok snong modon hang the ka kamram no acting soda baman ra ni ban bisa ni pelang hang ne ke jinga ya sora ka khamjan disturbance kam de kata kam flanduman kam de ka kam kabla damang lepa kai ban le shosho ngilap hang ne ha ka jakat tu sat am ka don ka residential NOC blasai da u acting chief u badai u ds khongir wa to ipor arja ka pra ya ka tar ki sembelang ni kai ka ne ke jimut jongki bat u cm pediang tik ya kata lora ta shosho ha ka bedai pat ka pata ki ong bos ai pata pata menua Adin musim na sharing state mdan kawairu kapata. Lane ke nusi bau sim na ainon treba. Lada dom kum katai deban marah ni. Barki derban sumit ke district council ban pen ibila. Handai ki sumit kapata ka ba hajar khandai, ka ba hajar khatwei, ka bala dep simkam na do hajar khatra. Khat khandai shwa ban state usi. Ro tak. Balen klesa ka juta. Balai ka ai ka jumut. Ka jemut hane ka pau ba kin yo ya ka ai ka ba ki kwa bat ka ba kham sneu shu ayu ken man ayus ban khot us em hering man ban sai na ga lap le takla don jinge balai ha bang yo ban ayukos laiter he ay ke sti panpor hare ka taru klem pedang bat ar khusau trek open mi no ya ka hukum ban ai rat ya ka manjai klem ga jing tip chong ga bar ma bat ke ne ke ong ke ba ka hima kan himla ban pediang dale le yo ta khandiam an phai pade sha ki jing kan tho jong cm ong bos em ai pata patha INOC patha nga ong i phi na do ar jar khat khandai bos em la wan ko musim mudon kawai ko pata mudon kawai ko nusi la daga don pa kan sei ka sebut ka ba pen sisa shoshu ban ong bos e mu ai nusi pata thar ya ki bar jela ye ga bar ni na bo jing kali hang ni judan bisa kerindia bau yo bisa unwan chong ni hadu na yo pat jaka
ban ong bari kam de kam kaba kren ibeng yo beng ni kan ki maju ban ong ba usia mu ai pata len ai si yo bar kan ni kan kai ka bangkim la ban pedang dali leiru te na kata kada ha ka jeng sisa kano kaba us district council kadai ban terang karang kabat kimaan ni abang siam jeng ni lech ke district council are ha ni urkam ni dang la syu ban sanya ngadu jeng sanya ngiladu jeng sanya na kata kada ka darbar hima chong siam ke ekstrim darbar klarai ban persya be ni hukum chong usiam ka mi ha pusa rio are jar ar pusa te khandiak ngan thai pade sha ke jing kno jung ma ai nusi kan ma no do ar jar khat khandai habangi ma ai nusi ki khar ki wan pan nusi nangi nyemai habangi ma ai ki le sha hai kot asau pho prangot ban yo ka trading license sao pho prangot ki le appeal spa hai kot namar balai bangi ma ai nusi ladangi ai nusi ki ne le spa hai kot ka jing ai nusi kam arai sium da tena kata anda haba high court gila sengau ba kila gemdon lenti ki appeal shu sa ka kawai ka bat ka badon sau pho sau ngut hadin se sau pho ngut kamut sis pa life arngut ki non tribal ki ai kes ima ko ai ko bat kani ka kam kali phai mata siapo district council mi na kata da hobe dai pada bar gi jung jung bangi haban ai rai kumpul ko dia cuai gerai wan pan untuk klar kata pi de ban ai tambah pi ha yang ba jong hima ngan oi pi ka don hang ni ka sithi jong district sel jong akhjar wei ka ba ka wei ne ki snong ka ba ka tang ka deu ka ber ka don hat hede kilai pan snong na po district council ka district council ka sithi ka don hang ni ka pha chu cm ban pen bai ni ka barai ya ka ma jai dum sim la pha don ayu halun dat jong ma jai ka ba ngimla ban pediang dalai ni te ndai khandak pedangan thai sha ke chung ong jong man weng secretary ngamar le tep ya kan ka khabar bo ba pnya kwa ban weng secretary nga phun nga kwa ban kli nga kwa ban shai ban tep na kai kada keren habashit parang ba ada sim anda habu sim bade nga kwa ban kan do pi ong dong an sakphun nang lai por hari haduk mentang kelempat pun nang tangat pun suai perlok jung ubaya jo ya jan ha batu baya dei perlok ban ngang ju ya pun berbor ngakwa ngong penlaj tha khnang ni siam ngakwa ban kendu ban ya kelia ban khulut ke ke te jing sak kena ngan don dau ngale bakla yu ma hei bangun sutu ngakwa ba pintarai sni nga halanti sengkiang habadum ngakwa ne kren habashai ba habashit mar khamat harai lalong kemar kren phun ha ka skor batul bat habaka hukum lawan ni siam weng secretary no yang nang ba u sia habla khot ke darbar hang ni extip darbar kam pediam klem kita kam pediam namar balai ke extip darbar ka siam mangadai ubrio bat tribet ya kam bat gum jo rek ban kren ni jing sisa kerita ngata ngam jo rek ban kren ni jing sisa dena kata kada ka pelong yu komu ong isi am reng ta ipi dak ani glantinya rek ke borong ong ipi dai ka flanduman ka dai lamang lepa preplan ka biang sim hi na kata kada anda habang ila syong perkat hane ka ekstip darbar lengkap kini ki khun hajar ki bejuan ni mitsta ban klingi philale kamnu philale ta ha ke chingpe ha ke jingo yi jungi ni ba une usiam upek ya kamajai om daka khmat kum ka khmat jung usiam hanrei upek ya kamajai da ka khmat kum ka khmat jung to ubari ya karadha kha plengser kabangi pole ha ka phawar som na kata da ke ekstip darbar jungi ngilap ha kal legal representation sha chief extim amba bat ni dawa bau dai ban weng no
ban penduk pendam no ni hukum cu ka apsau ndeu arjar arpusau lem gumta ka darbar jong sim ki extip darbar ngin sim dah ka wai pat ka senjam persya ni ka bata ka to ka farsi ka theo beladau pek daga jo khmat ko musim udai ban pe langin ji wai jual wisnam dana yu hamaja la dangam batai tu kila tiap hi dana yu hamaja la dam don balai sim kia kan balai sim kia ki kam sakara snong kan deus snong ter ki bahuri ora ki banang sa ni pen betul teh kan ne pat tomang yon hakmat di putri si amile yang la da ka distro ka sel ka smart trai kam kom ne am kan no ka kam ka song sarong kari ber gaj mandi ujung ki kam ya chak chai te ap dai ai lai phau sim kam lai phoi ora no lai sni pendem no la da phim ko ngo ka tar ka kam glaya kan ni kemen de phia nanti ka bade em pat yo bani kendu ngakwa bani kendu em rai kwa bani kendu tim ngam tip don nai leseu brio bahe yang ni blak khin kinyut kinyat la kan yak ya ka ar pusan tarek benai ban reu ka dei ka sni ka badin state is ala in state is mi khot ka dal bahima nda bla khot ka dal bahima ka dei ban yet bania kemen ong no tin na post mortem ngane inquiry na ka kada mi kan ni bar ka dal bar ka kan nyu tarik menai ba pra ar jar kat khandai la rai dah ba pek ni kot Islam pat judon rai macai pat judon rai macai badai shwa ka toru ba don ka wei ka hukum badai ka bala simno ai ka macai na sora hadu banang sora ka blek pa haikut barsawan pat na suko mas pendiang pat sikane ka ko ti hakato ka ar pusan trek nai ban ri kalong no kumba mangi us em ngisen syar ga majai kat kum ge jingkwa jongki kat kum ge jingkwa jongki balai te kendon dang majai te lang hidon sispa tam gisno mlem te lang baro cuai sispa le gisno kalong solosa ndai balai sila sispa tam gisno hidon pa hima sora balai mbo kendon yus em bon syar majai kumne kam sya du ki rayon kya bangyong ki bomdai ka singi khat kirang ki don khandai 4% tam bat ki khasi bade ki don tang 4% duna balain ai raj bat sanchar ki ne ki 4% habang ite pa ki ne 4% ki sya sanchar khandai po la long ko mangi ai bor ban hadian sakano se mo ya sa noi baca kata ka bangi mlak man pediang ton hatu kanne karukam man khora translation kadai kawai pat kajing rukam perkan dei rek boy ka rukam jingon balai kimbut de la khra mata bala syai dang scam ubom pat usong noi bom pat khayi noi namar ka bor ban ai translation kam song tema bat nyem don ka authority lan ka bor ban khura lan ban check translation tema kata ka bor ka dei kata ada sponsor maka kan dia kendo ngan pen god nasngoban ai buram kan dia yau MDC jong sora constituency ba di star wel khai ba ka social media kerensya ba umla ban ai rai ba ka kam ban ai rai ai snong ka dei ka kam jong hima dei ka kam jong ka konsil ka dei ban su approve lan ban pens kem ye ka ai ka ba hima ka rai ngala ban ai feedback kan ko tin haka ne ka first phase Hospitation bagi 5% lima suara na kada kim yo NOC ni gima mo man yo NOC ni gima ni translation kidan sa po prangot kan hilaban bat ko pimpi nang ta haka second petition bade kidan sa po haka sen ka balai bade kidon sao phosa bat ko pin ka bagi appeal si pa high bat kan ka kamala dispose kala abret si pa district council udai pan weng no mardor ye kan ni ka hukum ar phusau dia ar no asau hane shwa ka khandai tar lem kumta
ka executive darbar kan sims ka ipat ka singja. Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai kira shon jong menta ubnai. Hoi ta. Ba? Ukau iu unia. Kong uni udai kau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde uba ba? Kong, kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi, ki kta ya ka kot ka khia ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam, ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei, ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam, bat ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ka jing tei ya ka met ka phat ka jongi, nak jingbam ka bangi bam man la kasngi, kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jungkine ngen ngat haki babun ki jajingpa ka sorkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke amkhnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki batei ya kamen. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamen. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F haki. Ba? Uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne eh. Nang ni kong nagani ka daw ka sorkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upaj ba. Ka sorkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau fortified. Ba, fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.